Khublei ïa phi baroh. Mynta ngan shait jynta noh da une u syntiew jong ka wang. Ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga ba ngan ïohi ïa une u syntiew jong ka wang. Bad ka dei ruh ka sien kaba nyngkong ba ngan shait jynta ïa une u syntiew jong kane ka wang. Bad nga la ïoh ïa une u syntiew jong ka wang na iwei i paralok jong nga iba nga ïa ïeit bha bad iba la wanrah khnang na Bhoi. I la hikai ïa nga kumno ba ngan pynkhuid bad ban shet ïa une u syntiew jong kane ka wang. Te to ngin ïa peit mynta ha kane ka video kumno nga shet ïa une u syntiew jong kane ka wang. Namar ba u jrong, te ngan ot dkhot shuwa kumne ïa une u syntiew jong kane ka wang bad ngan sa khoh snep kumba nga ju khoh snep ïa ka wang. Nangta pat te ngan pynleit ïa une u syntiew kumne bad ngan weng noh ïa utu ba na pdeng, namar ba kim ju ïa smat ban shet lane bam ïa une uba na pdeng. Te ngan kyntait noh ruh ïa kito kiba la i jlop bad kiba la i tlor lane kiba la i ïap kumne na une u syntiew jong kane ka wang. Ynda nga la dep pynkhuid ïa une u syntiew jong kane ka wang, te ngan sa sait khuid bha ïa une u syntiew jong kane ka wang. Hadien ba la dep sait khuid bha, te ngan ot rit noh ïa une u syntiew jong kane ka wang. Hadien ba la dep ot rit, ngan tiew noh ïa kane ka karai ha ding bad ngan theh da ka um khluit kumne ha kane ka karai. Nangta pat ngan thep noh ïa une u piat uba nga la dep dung bad nga pyndonkam uwei u piat uba pdeng. Ngan thep noh ruh ïa une u rynsun uba nga la dep dung bad nga pyndonkam tang uwei u symboh rynsun. Bad ngan sa tap noh khop ïa kane ka karai haduh ba kan da thnam bha katu ka um. Bad ngan sa thep noh ïa utu u syntiew jong ka wang uba nga dep ot rit kumne ha kane ka karai. Nangta pat ngan dung noh ïa une u sohmynken jyrngam kumba hynriew tylli bad kine ki sohmynken ruh ki dei kiba nga ïoh na i paralok iba la wanrah khnang na Bhoi. Bad hadien ba nga dep dung ngan sa thep noh ha kane ka karai. Ngan thep noh ruh ïa kine ki tungtap kiba rit kumba hynriew tylli ei ei kiba nga dep syang lypa bad ngan ai um khluit biang ha kane ka karai. Hadien katto katne por ngan peit noh ïa une u syntiew jong kane ka wang ba u la jem bha ne kumno. Bad ynda une u syntiew jong kane ka wang u la jem, ngan thep noh ïa kane ka lungsiej kaba nga dep pdem. Ngan thep noh ruh ïa une u sying uba nga dep dung ha kane ka karai. Nangta ruh ngan thep noh ïa une u ktung wait uba nga dep sdieh tyrkhong kumne ha kane ka karai. Ngan ai lang ruh bad kane ka um ba pdem lungsiej kumba shiteng pela ei ei. Bad ngan sa king bha ïa kine baroh. Hadien kumba 15, 20 minit ei ei, te ngan thep noh sa ïa kane ka mluh khnang ba kan bang mluh kane ka jynta. Hadien kumba 5, 10 minit ei ei, ngan thep noh ïa une u jaiur uba nga shu dung malu mala kumne ha kane ka karai. Bad ngan sa king bha ïa une u jaiur khnang ba un milai bha bad une u syntiew jong ka wang. Bad ngan shu tap biang ïa kane ka karai haduh kumba 5 minit ei ei. Hadien 5 minit ei ei, ngan king bha biang ïa kane ka jynta. Bad kumne hi kane ka jynta ka la long ba ngin ïa pynkhreh, ba ngin ïa bam jano. Bad ynda ngi la ïa bam ïa kane ka jynta, ka long ka jynta kaba bang bha haduh katta katta. Te nga pynpaw ka jingsngewnguh khamtam ïa i paralok jong nga iba la wanrah khnang ïa une u syntiew jong ka wang ba ngan shet bad ngin bam ma ngi ha ïing. Te sa shisien khublei shibun eh ïa ka jingsbun ka jong phi. Bad nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa baroh ki paralok kiba ju peit ïa ki video jong nga bad kiba ju ïai kyrshan ïa ka channel jong nga na kawei ka por sha kawei pat. Nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa baroh kito ki paralok kiba dang shu peit thymmai ïa ki video ki jong nga. Khublei shibun eh bad khublei shihajar nguh ïa baroh.